ki nawelam senong ki bengi hape tengku ni hape ni tengku ruat ki kita kilat patai kubur ki ba ai ki kubur pun sin ki ba yalam baklayu patba para bengi persang ban kan thok ki nong thok kubur ba khat ki dom ka kunhun jogi ka balai ban kan thok yangi habale uwe ar kan thok lu tumno yangi ngong ngi krem kan thok ya boro ngong don ki lat patai kubur haba ki ai kubur kim ai ba kubur ki shu thok khana lorni ki khamang bu barden ulek pensai patba hapo tersat kin ai da goe ka kubur kaban yalam bakla namar kita daw ngila kren shai balai menegani hapo nong stoi ngala kren shai ki artli ki channel ya ka T7 ba ya ka batisi ngimdan kami ki bakin wandering ki meeting ki jongi namar balai ni iba manla ka por ki ai ki kubur ki ba yalam bakla yau patba Yum kena lot dia bro, habang iib kita lihat bonsin ka kubur ka baki ki ai. Ngam itu ya pi ngam jupet show ya kini ki artli channel. Balai ngam pet namar pa kamdon jimut kim ai ka kubur ka badai ki penkelan ki penkelmari upai pa. Bat habang ngi pet ndai tang bangi pet ngi pinyo anong ya ki. Ngi pinyo anong ya ki habang ngi pet. Namar balai kini ki YouTuber mo, kat tanang pun mong pet kata kanang kersan ya kat kam gajongki kiyo pisa kalau kacing kamai tebalai ganyan pekdai kini ki atli ki channel kiba nalor ki pinyalam bakla ya ka kubur ka bangi keren so patba nalor ba ngan hapa kini yo pisa na kata kacing pet jonga ba bang nai pet ngam jupet so ya kini ki atli ki channel o patba menta uang ngiru pa ngim ju kampet so o ka ba balai pin kulmar kai nai pun thot kai ka jimut ka jiprakat ka jongpi kala bhasibun namar ta kalau dai ka poringi bangin penbek ike ka kamram jong kinong pathai kubur kadi man ai ka kubur tola ki wat yenu spang uparden ki wat ke MLA scheme ki lak pak MLA scheme ju uparden shisha o pamsap uparden kam shai kam khut kata ke MLA scheme o di ai ta ka kubur ngamla benungi ba ki ada wat ki ada lap pa penun kam bagla ndai kimla ban su ai kubur badon ba ong naga tolong kubur kumta klem penshai Lemar ngiruk nyemla ban sikut no ikinong tok bot kubor bonong bakat kum kacing tip jong ke BPP don kinong tok kubor jong ubatesi lani jong T7 kibayo pisan naga sorka jong konrat ngimla ban siong kumta ngimla ban sikut no kumta mar kata kadau kini ban lehok dei namar kata kadau ngilang ya ya kini ki atli ki channel paten na tahu lapen pau bak ngimpo hiru bakikin wan ban ring ya ki program de jingi ngimpo hiru bakin peni pa ki program jingi Ngimpo bani dan benta begini ki atli ki channel. Kata ngila keren sai kum ka parti. Namar balai ngila I na ka por sa ka por ka jin persang. Haba kiwan man ringi ka meeting. Kadang doi ka meeting hangte hapo Smith. U Emily jong ka mawar kinang udon mga ngadon u Emily jong ka mawar udon. Kino tik pan ong ba cha u Emily jong ka mawar kinang. Kata kam ni ka jin persutu baklayu pa iba. Kata ka di karukom ay kubor banyalam baklayu pa iba. Upai tau mangani baleng di BPP chenu jauh ta kimya thu ya kai ka kam ka bangile ek do gasni o ki pai ta bi shisha ka linti ba ka jinga linti ka jingi kalong ka ba ka bangi hap pa ni khun re kum ki nangalam ngen yai perta ngen nang lek ban penshayu pai ba bat ngen e haga jista jau pai ba bani sno shngan menta Bau pat ba kat sabangile yang baran wat do mensim ngamen na kendrot ki pat ba kimi ba ka ngam ni scam ba Ngila jit, ndai bangi su jit kaya ke MP Ngila jit